Ka jingaiei bad ka jingïeit ba ka jong U Blei U Jisu Khrist sha phi ha kane ka sngi. Na ka bynta ka jingïapuson na ka ktien ka jong U Blei, ngin ïa pule na ka Proverb ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 4 bad kaba 5. Ka kyntien kaba ong kumne: Lada me wad ïa ka kum ka rupa, bad me wad bniah ïa ka kum ïa ki spah ba la buhrieh, kumta men shemphang ïa ka jingsheptieng ïa U Trai, bad men shem ïa ka jingtip ïa U Blei. Kawei na ka thong jong ki bangeit ha kane ka pyrthei ka long ban im ka jingim kaba sheptieng Blei, bad ban don ka jingtip kaba kham bun shaphang U Blei. Kata ka dei ka thong jong uwei pa uwei u bangeit. Ha kine ki artylli ki dkhot ngi ïohi ïa ka buit kaba rieh kaban ïalam ïa ngi sha ka jingsheptieng Blei bad ka jingtip kham bun shaphang U Blei. Ka ktien ka jong U Blei ka hikai ïa ngi ban sheptieng ïa U Blei bad ban tip kham bun shaphang U Blei, ngi donkam ban wad ïa ka jingstad, ngi donkam ban wad ïa ka jingshemphang, ngi donkam ban wad ïa kane ka jingtip ïa U Blei bad ka jingsheptieng ïa U Blei kumba wad ïa ka rupa, kumba wad ïa ki spah ba la buhrieh. U briew uba don ïa ka jingangnud ban ïoh ïa ki maw kordor, u don barabor ha ka jingmut ka jong u ïa kine ki maw kordor. Bad hadien nangta u aiti met bad mynsiem ban ïoh ïa kine ki maw kordor. Kata ka dei haba ki briew ki wad ïa kita kiba kordor ha ka jingim jong ki. Ha kane ka sngi kaba mynta, nga kwah ïa kaban kylli sha phi bad sha lade hi. Hato ka jingsheptieng ïa U Trai bad ka jingtip ïa U Blei ka long mo kaba kordor ha ka jingim ka jong ngi? Hato ka long mo kaba kordor haduh katta katta? Bad hato ngi don mo ïa kata ka jingthrang ban wad ïa ka kumba wad ïa ki maw kordor, kumba wad ïa ka spah ba la buhrieh? Nga ngeit skhem ha kane ka sngi kaba mynta U Blei un ai ka jingaiei ha kaba ma nga bad ma phi ngin wad ïa ka jingsheptieng ïa U Blei, ngin pyrkhat synñia sngi shaphang ka jingsheptieng ïa U Blei bad shaphang ka jingtip kham bun ïa U Blei, khnang ba ngin poi sha kata ka thong. Bun sien ki briew kim lah ban sheptieng ïa U Blei. Bun sien ki briew kim lah ban ithuh ïa U Blei. Ka dei na ka daw ba kim don ïa ka dohnud ban wad, kata ka dei kaba nyngkong. Bad nangta shuh shuh kim don ïa kata ka jingsngewlong kordor, kata ka jingsheptieng ïa U Blei bad ka jingtip kham bun ïa U Blei. Hynrei ha kaba kut jong ka jingïaid lynti phin sngewthuh, kiei kiei baroh jong kane ka pyrthei ki long lehnohei. Kaba kordor tam ka long ba ngi ithuh ïa U Blei bad U Blei u ithuh ïa ngi. Namar ha kawei ka sngi ngin ïeng markhmat bad U Trai. Ka jingkmen kaba khraw tam kan long haba U Trai u ong, nga ithuh ïa phi. Bad ka jingsngewsih kaba khraw tam kan long haba U Trai un ong, ngam ithuh ïa phi. Nga ngeit skhem ha kane ka sngi kan pynkyndit bynriew ïa nga bad ïa phi lyngba kane ka dkhot kaba la pule, ba ngi donkam da shisha ban tip kham bun shaphang U Blei, ban sheptieng ïa U Blei. Ka Baibl ka ong, U Jisu Khrist u ong, wat nym sheptieng ïa ka jingïap, wat nym sheptieng ïa uta uba lah ban shim ïa ka met ka jong phi, hynrei bym lah ban pynïap ïa ka mynsiem ka jong phi. Ngi donkam ban sheptieng ïa uta keiñ uba lah ban pynïap ïa ka met bad ka mynsiem. Ka ktien ka jong U Blei ka ong shuh shuh, wat nym sarong ha kaei kaei. Uba stad un ym sarong ha ka jingstad, uba khlaiñ bor un ym sarong ha ka jingkhlaiñ bor, uba riewspah un ym sarong ha ka spah, hynrei uta uba sarong un sarong ha kane kawei ba u tip bad u ithuh ïa U Trai, ong ka Baibl. Bad nga ngeit skhem ba kane ka sngi ba ka jingsheptieng Blei bad ka jingtip ïa U Blei pynshim kordor, pynshim ïa ka kaba kongsan tam ha ka jingim. Bad lada phin wad Phin ïa ka kumba wad ki maw kordor. Namar haba phi la pynlong ïa ka kaba kordor, phin wad ruh ïa ka kumba wad ïa ka spah ba la buhrieh. U Blei un ai phi ka jingaiei. U Blei un ai ïa nga bad ïa phi ïa ka bor ba ngin lah ban sheptieng ïa u kumba ngi dei ban long ha khmat jong u. Te to U Blei ka jingsuk un long ryngkat bad phi ha kane ka sngi baroh kawei. Wat nym klet, U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.